Nalor ka bengi ai jing shakri ban sinai ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapitit offline ni online. Ni ai service ru ki tablet ju bikna school ba yo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wadi worker. One Haya Service Center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Ki dikhot jong seng HYC Sports Cell Committee ha sing sejan jong tayo balala. Hagapor ke bagi nong ilekai kickboxing ke jela kedang one pai na Lakhimpur Assam bani simbenta haga lumpung ilekai kickboxing kabala paniat da ka All Assam Kickboxing Federation haga jini trelang bat ka Lakhimpur District Kickboxing Association ringkat ru bat ka All Assam Martial Arts and Sports Academy of India kila panlong ye ke jing pediang sungobha bat pediang burom ringkat ru bat ke jing penku burom ye ki nong ilekai ke jela kibala bani simbenta sikati lumpung bat one pai dengan nam job badra shubun teliki khusnam kumban syukudau ba ka kenhun na Meghalaya kabala lej bani simbenta sikati lumpung kalong hapo ke jinglam jong ba Thomas Rongthalu kum coach kidan hadu arpo prangon na pedeng gitik arpo prangon santeli yo ya ketak maksiar Henry teligi tak marupa arpoi teligi tak marnong nalor kata ke kenhun na Meghalaya ha ke jinglam jong ba Thomas Rongthalu kalau yo ro ban rong ha ka thup number basan ha ka jingdon jong ki nong ilekai ki betebet na pedenggi khat khandai teligi kenhon ilekai ki bawan na ki jela ba pher jong gari India u samla RC thank you ha bakaran hadin ke jing ai kublei bat priang sngo bha ye ki nong ilekai ulopan pau ye ki jing keman ke bakrau hadin bagi nong ilekai ba pher jong jela kilala banwan ra ye ki nam job ha ba kilej bani simbenta ha ki babun ki lempung ilekai ki bala penlong ha keleng ki jela jong gari bat wat syabar gari ru kumjo Banagal yang jong seng lembaga Sports Cell Committee ka ay kejingkit bokit riang bagakanhon ha kejingilam jong ba Thomas Rongthalu kandang la susu ban sei ye kirang bat kitai lekai ban wanra kan nam ga babha ye kejela kabecek yang dilakukan ini yo di pinjang ada por ke balengkot jadi sang ade ban aring bahai kum ke biang dari lemar bah ke por ke balengkot yo jingtip tengi muak ban ya ban biang subhai pi hata kan tiga pada indrik ini kuat nang di wadu mensim nalang jungi kum kasang ngin sadon ki program ke ba ngin sale apo di benai ke bansawan bakadon ke program ka bangin sa pelong apo nompo bat hagata ke por ngin sa pertip sa pilang ba u coach jungpi bare iskam ba hagata si pinya wanra bilang baru kot tiba lawan ra ikada nam ke burom jong ka distrik di optang ke distrik indra ya jelah ibur kui bat kita le jini burom ke kan kupang kan salong dan sini lang di kamu ta sini pot pot ni wa le ban yang di kan di ke ko ba ada di yang kerpat di dalam soe di ma akam selama ni jadi kita mesti bersaing buat nanglang jugi kum gasang gidap da jing song sarong hagba ki khun samla
jong ka state hi jongi Brockway ki hep ki berit habakili isimenta hangthi omdai tang bakili isimenta ka longru ka burom ya ka state hi Brockway ha ka banalyang juki kilawan ra yo so jong jingjok ha ka baro naki kilayo yaw gold medal katak ni ka bangi so sorong na lang jukum ka seng bat ha ju ka por kom ka state hi Brockway ha ba ki khun samla ki hep ki berit ki won ra ya ka number ka burom jong ka state ka jongi hi Brockway kum ka seng ka baju idon menta haki babun ki benta laha ka no ka jingie ka bagi pa ki kendu lane ki bedon ka sap ka phong ka bau bleu ai haki nalang jungi kum ka sengi ju ya don mentalang bat ki banya no senyang banya ai men sim ki ki hane ka sing chakru ni so ban ong ba yi wan hang ne ban ya ai men sim ya ki khun samla ki hep ki bala mi khmat napo ka jong jala ki jungi ki bawan ra yu ru ya ka nam ka burum kei ka bang kwa blong nam ta jumpi kum ki hep ki berit ki khun samla ki balwan ra ya ka nam ka burum hapo ka state bat kham tam ya ka Riboy district ka jung hi Brockway ngaso bonong pi ba nang pedun kam hok ya ka sap ka phong ka bang bleu IRP ba pinangura ya ka nam ka burum jong ka district ka jungi bat kham tam ka state hi Brockway nang pedun kam hok ya ka banalang jungi kum geseng ka kubor ka basai ka bang kwa ban pha pi kham tam yau ku jung pi bolai lam pi ka long ba kum keseng i kloi benden mentabat pi haganu no ka por ka bama pi pidon kam yangi ha ibor iberit ka bangi ngila ngi kloi benden mentalang pi katak ni mesai ka basai ka bangkwa banong pi kenya yang squab nang pi kene ka jingino sinyang lang jingi ka jing ai ka bangi squab ban ai men sim pi re ka jing tip ka bang yo ka por ka balengkot dang men step ni yo ka jing tip la lang ka khot ka jingi ki bedon hapo ka omden circle dengan so berkerpat pi wor so e ka jing pedang ka jingi ka long ka dak barit re kalong ru jupor kom kenuksan am tap wipat ki khun samla ki bedon ha hapo juga district hapo juga state ni Brockway ba kai ka sap ko bleu ai ki pedon ka hok e kata bleu national debt nang ker khu ki te kum juru e pi kalong nu sa ko ba ya ka district ba ya ka state hi Brockway nalang jugu kum ka seng su ko am noi pi ban ka sedon ka program ha ka ba kum ka seng ngin sele hapo ki dai ka ban sawan shwa ka Christmas ba kinuno ki khun samla lane kita no ki sportman ki bedon hapo jongka jela ki jungi po juga district ki jungi ki bonra ya kanam ke burom ki kloi ban ya don mentalam ki ban ngisedon kata program ka bagi sapun ko ki baro ki bonra ya kanam ke burom hapo jongka jelahi Brockway kata ngari musik ka basai ka bangakwa ban ong ye pi kum ki hep ki beri ban hal cukup poro ngasupa ban kerpat khamtam ya ka state government ke jungi lengba ki nong mi khmat lengba u sport minister kata long ba pin subha ban pitlam ya kine ki khun samla ki jungi ki badon ya ka sap ka phong haba ki participate kala belong hakano ka events ka ba maki ki participate ka jigar pat na liang junga sa state government khamtam e sport minister subha ba pin island ya ka ti kdiang ti kmon khamtam e ka jingram haba re bat ki khun samla ki hep ki haba ki mikman na po ka district haba ki mikman na ka state ba ka jiwra jungki ya ka nam ka burom kan long ya ka state hi Brockway katak ga mesek ka bangkwa ban kerpat khamtam e ya sport minister ubade jong ka jela ga jongi ya kublai shibun ya pi hep kublai shibun ya pi kum ki khun samla kublai shibun ya upo chu pi laila balailam ya ka nam ka burom ko jong district ban ka state hi Brockway nalang jui kum sang idor kat lang pi hangno no por ka ba pirun kam pin suban petip sing ngolong ke Brockway ban don benta balang kublai shibun te Brockway